Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, lane ka FKJGP, ha ka sngi Thohdieng ka la pyrshah jur ïa ka jingthmu jong sorkar jylla ban pynkup bor ïa ka Investment Meghalaya Agency, lane ka IMA, ba kan thied ïa ki jaka puta ha ka jylla bad ban ai pat sha ki nongseng karkhana hapoh ka jylla. Kane ka jingpyrshah ka la mih halor ka rai jong sorkar ban pynkylla thymmai lane amendment ïa ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act 2024, kaba ai bor ïa ka IMA ba kan thied jaka bad ban ai pateng sha ki nongseng karkhana ha ka jylla. Ka FKJGP ka pyrshah jur ïa ka jingthmu ban wanrah ïa kum kane ka amendment. Ngim lah ban pdiang da lei lei ruh. Kane ka dei kyndon kaban pynïap ïa ka jingmut baisha jong ka Meghalaya Land Transfer Act, ka aiñ kaba ïada ïa ka hok longtrai ïa khyndew ka shyiap jong ki paid riewlum trai jylla Meghalaya, ong u Bah LD Newton Lyngdoh, u General Secretary ka FKJGP. Katkum ka jingong jong u, ka jingailad ïa ka IMA ba kan thied jaka kan mut ruh ka jingduhnong suki pa suki jong ki trai riewlum ka jylla ïa ka hok longtrai halor khyndew ka shyiap. U Bah LD u la buh jingkylli da kaba ong, 90 haduh 95% ki jaka ha Meghalaya ki dei kiba hap hapoh ka Sixth Schedule. Kumno ba ka sorkar kan wanrah ïa kane ka amendment khlem ka jingïasyllok jong ki District Council, ki hima, ki dorbar shnong bad kiwei kiwei? Une u nongïalam ka FKJGP u la ong ba ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act, lane ka MSIPF, ka dei kaba la wanrah ban pynsuk ïa ka jingwan sengkam sengjam ha Meghalaya bad kan kyntiew ïa ka jingkiew shaphrang ka jylla nalor ka lad ai kam ai jam ïa ki samla trai jylla. Hynrei ban pynsuk ïa ka jingwan sengkam sengjam ka mut pat ba ngi ki trai muluk ngin ïa peiñ ïa ki jaka puta bad ïa ka hok longtrai halor khyndew ka shyiap. Phi lah ban pynsuk ïa ka jingwan sengkam sengjam, hynrei ka dei ban don da kiwei pat ki lynti, ym ban die duh ïa ki jaka puta, u la kynthoh. Haba kren halor ka Meghalaya Industrial and Investment Promotion Policy 2024, u Bah LD u la kynthoh, kane ka policy ka la kren halor ka jingthungkam haduh 90% ïa ki trai shnong ha ki kam non managerial bad 50% ki trai shnong ha ki kam managerial. Ka policy ka dei kaba biang eh, hynrei kumno ngin shaniah ba ka policy kam treikam kumba la buh ïa ka? Ngi sngewthuh ba kane ka policy ka dei kaba thymmai, kaba tyrwa ai kam ïa ki samla ha ki karkhana ba dang seng thymmai. Hynrei ngi la sakhi da phew snem ïa ka industrial policy ka sorkar kaba tyrwa ai kam ïa ki samla trai jylla ha ki karkhana ba seng ka jylla. Ki karkhana ki la mih da ki spah tylli, hynrei mano ba ïoh nong pat? Katno percent ki samla jong ngi ki ïoh kam ha kine ki karkhana? Kam pher la ki dei ki unskilled, semi skilled lane ki highly skilled. U la ong haba pynrap, kaei kaba jia ha ki snem ba la leit noh ka pynartatien ïa ngi ban shaniah ha kane ka policy ba thymmai. U Bah LD u la dawa ïa ka sorkar jylla ba kan pynsangeh syndon ïa kane ka jingthmu ban wanrah ïa ka amendment bad ban pyrkhat pat da kiwei pat ki lad ki lynti kiban long ka jingmyntoi bad ka jingïohnong ïa ki trai jylla bad ki trai muluk khlem da ïa peiñ ïa ka khyndew ka shyiap. La ong te u nongïalam ka FKJGP.